kapor kalau biang ini sedang no ya kini kejing syakri kejong iyo ublay kabaning kong ngi penpau kejing senguk bakrau kejong iyo ublay bola don rengkat bat ngi kerpang ya kini kesengi kaba pernai ya kaba ublay ulo penyo angi ngidap da kejing sokeman kaba krau kini kapor bagi sedang ya kini kejing syakri kejong iyo ublay kum kejing penkut ya kini kejing rakhe jong ka silver jubilee jong ka like presbytery kum bangila pli hakat miau trek jong November arhajar apuai bat mentaka sengi bat la syai ngin yo ban penkut ya kini kejing syakri tengi aingu yo blai bu ladon rengkat bat ngi boleh alam yangi nadu bangimi kijing kisem ki balang di distrik hadap bagi napoi hagane ke Jaka ke pemerintah bagi yo bani kenduk lang bani syakri lang bani menelang ye kerteng ke beim ke betiang bat ke bedon bor ke jong blai jongi utrai jongi uji sukres ngi aingu yo blai bu uladon rengkat bat ngi ya kini ki snam ki balait no baro arapsan kli ki snam kom ke presbytery kala dai ban yat lang ba bat ni dap da kejing snongo yo blai bola don rengkat bat ngi kom ke presbytery kala pen kre ye kejing don kam baro na ka banta kene kejing rakhe ka balong baro shisnam kenti te hakene ke step hakene ke sengi ke pemerintah ngiyo ya kene ke step ke koridor watlah kini kipor bagi senam ke baladap ngidon pedang jong ke jingdu jing kerman ha ke jing penkrek jong ngi ya kene ke jing rakhe rai ngi sungungu yo blai bola penlaje kini ki ege barok bakum ke presbytery ngiyo ya kene ke lat ban pli ban penkut ya kene ke jubilee namar kata ha bakum kene kapor ke koridor kapor ke kentang kapor ke badap de jingkemen kum ke presbytery barak kawai kumunong yalam jong de jingseng ngai kublai ye pi wei bat nga pediang sngo bahai pi nadu kinong syarai jong ke balang ki balong ki pastor ki temen basan kinong kit kam jong ke jingseng kentai jong ke jingseng samla kirekhot kidelekiat baro ki badai ban wan chekene ke jingseng kat ki balala ban yopoi bad lese la dadang don ru ki badang don hakilenti ba ki dai ban wan chekene ke jingseng pediang sngo bahaban ai kublai pi wei baro hai kerteng ke jong try bat unong penim jongi uji sukres ngai kublai ro ya ka balang ka bala pediang ya kene ke jingsang bat ngin sayok ro ha kene ke por na ka liang jong ka balang ban sayok ban shim ya ka benta na ka benta ke jingkran pediang te kene ke por ka bamenta syabang ni ya syaprang ya kene ke jing syakri na kerpat yo sekretari jong kene ke komiti ke silver jubilee komiti ba in sungo bahaban pensengau ya kinong isim benta hakene kapor ka bamenta Pastor Chairman kini kalong program na kamenta kini ka por jong ka jing syakri hakene ka por haga ka jing ruai pernhamen sim ngila yo mentan na ka jing seng samla balang persen molong isim bagi program nam da jing jing syakri long kumni ban puli ne ka ting ka jong blai ba ban duai de temesan HPK khadau sau in yo ka jing kren pediang na ka balang temesan IP marngal in yo ka jing kren lamprang bari polengkot dau sekretari ka silver jubilee in yo koya na ka jing seng samla balang persen langleu ka jing kren halo ka team grace ulong ka jing kermen ban yo ka jing kren dai reverend WB Marngar ke jing pen bana bat jing perwai kita kalau program
hagani ka por pamata. Kumtong ri osngau kinang simata program bede kene kapor. Tonya pendam kijing duai. Ngi aingu ayame ublei ukpa jongi bahabneng. Namar melong ublei jongi ubalong unong penyaj unong sunsyar utrai jong kakam bat utrai jong kebalang. Ngi aingu ayame ba mela penyok hangi kene step ka kordor bakum ka presbytery yok ban sedang ya kene kejing syakri kejengi kejing penkut ya kejing rakhe kejing dap arapasan senam jong kalaj se presbytery to yalam yangi atrai nadu kene kapor ke sedang kum ba mala yalam haki por baro kibala leit no ki arapasan keligi senam bat melong ublei jongi uba ngingej bat ngi kremen ba men yalam yangi haki por bat ki senam ki badangwan melong mau siang jongi melong utrai jongi ubangi ngisenia bat melalong ro kajakari jongi hake peteng benriu baro namar kata tokurku bat todon rengkat jagine gijing syekri bagi ege baro bagin yo ban le bat ban pendap hake kapor na kebentaban penkrau ya kerteng kaba imbat kaba shisha ka jongme to pediang ye kijing duai jongi namar ka kerteng uji sukres nipan amen ngin yarwai kijing ruai ka nambar kaba arspa arpuai bat hadin jo gini kijing ruai ngasngo bahaban khot itmen basan HPK dosau ba in sayalam yangi ban pule na ka tin ka jong ublai bat kumju ro ban bu ha kijing duai Usim benang syaprang, ngiru ngibarok shlur, ka kading kamkang, haba nginang yatur, ngintur yariwai jam, nginjob usim unlam, ngini yang gejing ruai arspa arpuai. Usim boneng syaprang ngirung baroslo ka kading kamkang habang nang yatur ngentur yari jam ngenjob usim unlam ngenjob usim unlam done away baswai nashibai simboneng kipod yang deklem wai kilbor jong unaneng ngin yong kawan ba sngur kabas ngeu bang kabapen slur kabas ngeu bang kabapen slur sedang ban riwai syum
ding yam jong u o kun o sim boneng la yo ke jing ker ko ke angel kim yo mat ke ju ke angel kim yo mat ke ju serap to yadem ban komi to wan kloy kinong pop ki barem aboneng kilapoy yo imaki kare sneuba ke kenaro kaying ipa ke kenaro kaying ipa. Ashwa bangan sila khmat dan play ke jing duai dongan ia syat skor yaki katu ketiki bentana kaktian ke jong play ke bentana ke baningkong kwa bangan psengolang hakane ke por kelong na kesam ke jong debet ke bisi spotlight ke jing keng ke baningkong baar ke bentana ke baar nakaju kesam kebasis pak kadway jingkain ke baningkong hadu besar kumjuru kitab jungki Leviticus nong baar pesan kat ke bakendai dia nu jong play kong kum ni komen sim jonga tuker khu yu trai bat baro ke bahanga ya ke kerteng bakhu jong u komen sim jonga Toker khu yu try, but what glet ya kicing le bhajungu baro. Tu yero try, ngan aingu yu try dalaga donot baro. Ha kacing lang ki rukho, but ha kacing seng. Kiba krau kicing le kicing utray. Balawat ya ki. Da kita barok ki bayi yaki ke kam jungu kalong ke buram bat ke jing pendon buram bat ke hok jungu kane jiunom ula penlong yaki jingle ki bapla ba on ken mau yaki utrai uba ai bat ubadap ke jing isnai
anda kumta men phapot ya katuroi ka jubili haubnai ban reo bat hakasngi basipho jong utobnai hakasngi basipho jong utobnai hakasngi ka jing pen yesung to pot ya katuroi lengba ya karibaro kawe play yo pen kerku yiki tin bla pen sngo ne klemat ini lek mat jung play hakajing duai au play ubalong ukpa ujing iba peneng long ka khoj ka karteng jong me wan khima ka jong me long ka mon ka jong me ha ka khando kum ba ka long apneng play da ka do nut ka basungu bat ka baslei ngiyang bat ngidon ha ka ne ka jaka kentang hang ni po da ka ka jing mani ha ka balang like se ngidon hang ni play na ka leng jong ka like se presbytery do ki rangba ki nong serai ki long kmi ki long pa hoi kerpang ki nong ketkam ni don ru ki khon samla ki badon hang ne ablei ki dekhot bat ki delicate jong kani ka presbytery hak bang idon kerpang ablei ka ne ka chi seng bang yo ablei ban aingo ya ka jing krau ka jing ai ki jong me ling bau Jesus Christ bat ka jing ijba ka jong me ya kum la kerku yangi kerpang ablei hak melelam ya ka jong ka presbytery nadu ka basdang jong ka hak ka basdang ablei ilong ka wen ki presbytery ka berit tam hapo jong ka KGB not sepngi andre try da ka jing kerku jong me ngimla te try ban klam da ingu ya ka jing lam jong me nadu ki pastor jong ka presbytery ki balalong atrai kinong ptien lenti ban yalam ablei yala ka jong ka presbytery da ka jing trelang jong kinong syarah po jong ka lingba ka jing yalam bo chaj bor jong me ma ai ka jing start me ai ka jing champang ban la ban yalam ya ka kanhon ban la ban penroy ya ka na ka wi ka snam shui pot ka snam ngai ngu ko tran ma ka ta lor kini ki ai ki ru wa pau ka dak ha ka ne ka sngi ablei yo ya ka ban rakhi ya kene ka jing dapura ka jing yat lenti jong ka presbytery haki arp santli kisnam tribe nyo makta ya kene ka jubili hakaba kat no ngi kmen ablai adu ki balang ki badon po jong ka yo triban sedang ya ka hakaba ngi yo ru ban penpau hak perthei dang penyeng ru ya kalama jong ka hala ka jong ki balang kwa pen i bat bang yo try ban rakhi hala ke jong ka balang ban ken mau play jing kerku ki ba krau ki jong me ni don try na makata hadu kan ka step ha ka bang yo ban sedang ya kan ka jingseng bangan pen kot ya kan ka silver jubilee jungi au play try bi ni aingu ya ka jing long ring kat jong me melam au play ya kinong ket gam melam ko try ki pastor ya ki msan ki dekhot ya ki delicate akalong ablay nam taki rangba ilong kami ki khon samla idon ru hang ne ablay ya ki invite ki jongi tribe it mota to pendap ingi da men sim ko jume na dok bas dang jongka bakan nom long tribe tang ke jing pendep hakadur ka ba pau haka pertai han rei tribe bangen yo mat ya ke jing kerku ba ke jing pensle ka bakan jaman sim jong me bangen yo tribe ban pendap haka jing em ka jungi ka ba man la ka sngi khar pang e ablay ngi don ya ka na ka snam jong ka jubilee ya ka bangen ngin yo ablay ban yo ban rakhe ha ka jing long light lo ka men sem ka donor jungi nadu na la ka jong ki yeng na lu ki balang hadu ka presbytery ngi dua ya ka jing lam ka jong men sem ko jume train ma ta ba man ya lam ngi ki ba don hang ni men ya lam tribe ki balang ki ba don po jong ka presbytery da ka men sem mo jong yisngo ablay ngin yak saaj banang rai ka buram jong me bat ban pen kraw ru ya ka buram ka jong me ngi dua au blai be ba man kan mau kerpang ya ka balang ka jong me hang ne ka bala pdiang ya ka jing seng ringkat ka jing pen krek ba bon jong ka trai ya rap ya ki neng kong e ba man ai ya ka ta ka jing long ka we ka jing ye ka jing long sitli nadu kinong sharai hadu ki ba sha sharai blai
Dua melalui kat atrai ru yang kibadon benta hakabang yo ablay ban sa pendep kibenta badon sakmat nakamta bang yo ablay ban pen kraw ke buram jong me ling ba jong kane ke jubili ke jongi dua ablay man kan mau yakino ya lam jong ka presuri yakinong isimta baro ablay kiban sa isimta nadu menta kasngi ban la shai kasngi kumju dua atrai bi menta to pendap hangi do men sim ko jong me ai baki ai ke baro play bangasio banle kandalong bakiu soj hakmar ka jing isne ke jong me ko kan rat pha ngi sngo bangem don ai hanre yarap ingi aplay bangan ai shame ka donot baro bat mendam jo aplay ban pendam biang ngi do men sim ko jong ka jing kular jong me ko kan rat tu sngo tu se skor ya ka jing duai bak bango baro sngo pan bandam duai nabaka keteng ucis kures amen. Lihat snel kejeng pulen ketin kejeng ulai, bat kumjur kejeng duai, atau ulai unkur kuyengi, bat kerpang lo jong syakri, ulai shim, ya kene kebenta. Te kene kepor kebenta, ngin sayo kejeng keren pediang nak balang, dari teman besan ipi marngar. Te syua bangin poi kene kebenta, ngin syakri ya ublay da kejing ruai kanambar ba chispa sapulai dan i kesayon kum kayor lahang ne tingit kan mi ru lawe da kabor ba khoj ba phnai de hapdeng kan omlong ba swai kan teng shan kat kesngi kan kup ko hok ukris utrai unong ba khli jongi ngini yang kejing ruai kanambar chispa sapulai An ikaseyan kum kayor lahang neto ngit kan miru lawe dakabor bakut ba Ternaide apodeng kana long baswai kan teng shine kat kasgi kan kup kahok Chris utrai nong bạc li jongi cả đây kỳ dân giả điên phố na she arta hi ban bột ya kane ai ngàn sa ngeu ba ca si tom ngam ben nốt ai bor ngan ya ngan cơ men kem la sha ka ka ding ha ka ba cút dư nom ngan xem ya u play lem jing tiếng
shong rao pan rasim chari riu kun shanen men ngi ul men mit ka ding yo ba la lat ke le Pastor Long Sharman jong kenika Jubilee ki Pastor Baro ki balak penyedan rangkat kenika por ki teman besan ki dekat komiti balang ki dekat ber ki delegate Baro ki balak penye poi mentah kenika por nak liang jong ka balang ngi ai kublei fi Baro keteng ke jong trai pod long penim jongi uji sukres Ki para pengai baro nakaliang jong ka balang nadu baka prestrihi kala terwa ka balang bijungi bangin pediang ya kanika jing rakhi penkut ya kanika silver jubilee jong ka prestri nakaliang jong ka balang ngilong ki balkloi ya ka bangin sim ya kanika benta bangin pediang ya ka distrik bangin rakhi ya kanika jubilee Te hakani ka jing penkre ya kani ka jing seng ho jisha na kaliang jong ka balang yalai perkhat adu bestang hi bangin penlong ya kani ka jing seng hang tai hang badan namarkan kham kluit den rei ngi perkhat bat ka di ni bunai tiyo bekhadu jong ni bunai mi berobor kala de ka ayam slap ya perkhat kan penjenjar ya ka balang hakaban ra itiar kitar tengi la ya phai din no ban ya Penlong ya kading iseng hang ni haying mani. Let's say menta ka sengi kan ya biang kum ni. Den rei naka menta ka sengi ka pelai ngi la ilupa bahkan long ka bakhap ngia naka menta ka prestri bat pai lang jong ka baro den rei naka liang jong ka balang ngimla ban penlong hang tai madan hoj ki rangba jong ka prestri ki balawan ya kendu ya ka balang Lengba kijing sengau baka balang ngila bu akhmat jongki ngila ya menjur lang rangkat baki rangba jong ka prestri bangin syuap pelong no ang ni kijing mani tekum ka balang namar kata rangkat lem ka prestri ngila ya kut lang bangin pelong hang ni long kat balong ngin pelong baik hang ni kijing mani kenang balada jaba ka beneng ka slap kamot ka jing seng kamot kan yaj baik Dan rela da dia bakarang lepas ba bubun tingin sa kat kitu ki balak ban yo jaga syong ki bomla angin saya persangkat balak ban ya penbiang ki jaga syong nak bentah jongki. Tela ka bentah kani namar kata ki para ngai baro kumtang ila don ke jing perkhat. Tena kalian jong ka balang namar kata ku mangalaong bangi pediang da ka bakloi bangi pediang da ka basmubha yo pait lang jong ka prestri baro ban wan se ka jing seng da ka jing sui Bat kawai ka bangi kum ka balang ya kendu jing kalong bang ya don kum ka balang ya don hadu arspa nya phu yeng tam ngatrai menta ten rei pade bangin ya kambrio ki klem ya not banyak kambrio tang pra phu yeng ambakla sekretari balang ambakla tang kum ba pra phu yeng ki ong namar bele sing yim ya yo brio ya ting ya kata kadadu bakila ai jung maham yang ngi kinong syarai ru Yang ino syarai mdai ban sam. Lada ladap yang ni sa sam ye fi. Ha ka ye dei ban kani namar kata na kaliang jongi ngi kum kinong syarai ngi kerpat namar kata ye fi baro kinong wan se kani jing senda ka jing e. Ngi kerpat ye fi ba hangno ka fi poi ngau ha. Wat dia mi nang tu song hang tu hadu banakut ka jing seng. Hadu ka mit ka balasiai. Ngida kerpat ya kan nak benta jong fi nak benta ka jing sobha jong ki kun jong ka balang mo
nak kebentar ke jing sengau bahai jung ki khun jong ka balang ngira kerpan ipi lada pikwa banlek chanu ru sulek sipang umtun rewan no ying la jong kata ga di ke jing kerpat nak kalian jung ka balang mo sengau bahai ala pilek chani satai ru ya lek i parlok ten rei wan pai no si jing la jong kata ga di ke jing kerpat jongi te namar kata lise hadian nang ni ru kidon ki bom pat sya sambriu te sengobhan dala awai kini ke jing seng se lek jaka sambriu kin se phai pi ki jing te namar kata na kaliang joka balang kumbang la omentan da ke jing ie da ke jing kemen ni pediang pi ke prestri baro ke wei nadu ki baret ki besan ki nong sarai joka balang ki dekhot ki deliket baro ba kin ya syong ya sa lembat ngi ba ke ka ba ki phin pen pau khmat jong ka balang ke jungi hang ni kan long ka nuksa ka ba bha ban yalam jing mot ki khon jong ka balang ke ka jing don jong phi namar kata ki khmilenti ba ka prestri kan wan ka balang jungi ngin yo na phi kata ka di ka jing khmilenti ka jungi phi wan ka balang jungi ngi khmilenti ba phin ai yangi kum ka balang Tiada namar kata ngengej boleh ulor rangkat lembat ki punya siang sak rangkat lembat ngi bat ke ka bat pilek pi pen pau khmat jungi tiada namar kata ngi pediang dak ka sngobha ni se kum ka long briu man briu ngi don sipun ki jing duna ki jing mo ki jing bombet bombiang ten rei ngakerpat di pi na du bastang kum ni ba pinum ye theu ye kata ka bangile ngi pen pau khmat di pi ngi le dak ka jing ie mo ngi le dak ka jing ie ngi le dak ka jing kemen ngi le dak ka jing sngobha kat kabangi la ban le nak bentar jong phi te namar kata kani kapor ngam kwa ban bun ktien sinpat ngaong bakum ka balang ni pediang de ke cingkemen ni pediang de ke basngobhai phi baro tu ya syong sa rangkat lembat ngi hadu bagani ga jingeseng jubili jungi kan pen ko hadu ga syai janmet te kani kapor namar kata ngam kwa ban bun ktien te namar kata kum ka balang sai sinpat ni pediang ya phi ha kani kajing seng ke pemeta tikum kadak jong kajing pediang namar kata kat ki para bengai jong ka balang ki balak benia don hang ni semua bah phin ya jeng bangan ai ka ti jong fuble ya ucaman jong ka jubili semua bah yang kuble si bon semua bah syam kuble si bon teman usan nak mentak ni ki kentin jong ke jing pediang kum ke balang da pediang yang ngi kum ke presbytery da kemensim jong ke jing kemen bat kemensim jong ke jing age te nganget beki eke barok ke jing pen kra jong ke balang ki long ki babit ki babiang wat la kum bangi snutho kum bangi la snutho baha ke bakum kene ka yom rai ngit skam baki eke barok ke jing pen kra baka balang kala pen kra ki long ki babit ki babiang nak kamta kene ke jing syukri belai ke jungi kum ka presbytery bat ha kene ke por ke bamenta ngin yo ya kene ke we pat ke benta kata kalong ke jing kren lam prang bat report lengkot na uskatri jong ka silver jubilee reverend esilemba bat hadin jong kene ka jing kren ngin yo na sundon ya ke jing ruai ke bakerpang ke jing sang samlana ka balang presbyterian lang lew bikin sa ai ya ke jing ruai ke bakerpang ke jongki Pastor Sherman ha ka benengkong ngi pen pau ke jing ngongu ke bakrau yu blai nam ta ni ka por ka ba Kodor kebangi kum ka presbytery ngayo. Kene ke benta labu kene ke por kelong ke jingkran lamprang bat kum ka report lengkot habi day bat kene ke jingrakhi ke jongi kum ka presbytery ya ka silver jubilee ke jongka lene ke jingdap jongka apusan snem jong ke jingalenti jongka kum ka presbytery. Kenak monom slam nak benta kene ka jingaseng Hagani ka por nam tagani ka jingrakhi jongka presbytery jeka jingdap jongka alfusan snem ka presbytery ka jongi ka long ha ka snem ar jakat pra ha ka balang presbyterian mau thengba
kelarai bangin rakhi ya kani ke jingdap alpusan snem jongka presbytery ha kani ke snem bangi kan mau ha ka presbytery mau tengba ngila thungru ka committee ka bangi khot ka silver jubilee celebration committee bat kumta pedang jongani ke jingpen kre ya ka snem arja khat phra arja khat khandai ka nangkham jan ka nangkham penchil hem yagani ke jingpen kre ke jongi yagani ke jingrakhi rei nisngau yagaban penpau ke jing snow diau khandia ke jing snow no mensiam habangya jam bat ke snam arja arpau namar ke jingwan no jong ke lockdown bar kum tu ngila ya ngila experience kum tu sibun ke jinge nadu ki long ye long sem ki school ki college jing shakri ke jongi ke yeng mani ha ke district ke presy ke snot bat ki babun ki benta la sha khang dam bat kum choru ngila ya ke snam arjar huwe ha ke jing sha menchim snam ke snam arjar huwe ke presbytery ka don ke jing kot ban sedang baro si snam ban rakhi shwa ban poi ke ni ke sngi bathung ya ke ni ka presbytery ya ke nama ba ya ke presbytery ke jongi la thung ha ka alpusan trik ume jongga snam khat khandai spa khandai pho nyo ngila ikut kum ka presbytery ke jing shisha ban ple ya ke ni ka jing rakhi jongi ya ke silver jubilee nadu menchim snam alpusan trik ume araja aphuwe handrai habadona pleng jongga jingpen kre ngem shem la yo shu ban ple ya ka barkum choru ke jinga sang kanthai ke jing sang samla ke bangi ngila ai bentai ki ndriu benai baki penlong ye ke program ke ba pher kita ke program ke ba ke jinga sang kanthai presbytery ke pen kre ke jinga sang samla presbytery la pen kre ru kala shu sa kut no namar bangi ngem shem la yo shu ban ple ke ni ke jing rakhi ke jongi kum le kot ban ple hak de ke office jong presbytery bodon hapo sawan tiang ngilayat kum tu hagas nam arja arfuwe handai daga jingi snai ke jong blai ke mangina tip ke mangina dan plang jingi idon ka presbytery ke badang sudap ke long ha balang long spung ngayo pat daga jingi snai ke jong blai ngayo ban ple ya ke jingra ke jongi ye ke presbytery ya ke khat new trick November arja arfuwe hadin baladon katu kan ni ke jing pen senjur nagalyang jong ka sarkar ngila persang mania kren berudisi jong kawas kesil jongi polasya balai boringi bat kumta nglayo ban ple ya ketu ke jinga seng bang yaliat nang tu bla ple don ki program ke bag jinga seng samla persui ke pendep don ru ki program bag jinga ki bag jinga seng kan tai persui ke dep pen kre nglayo ban penlong walam yo su ban penlong kumba ki la pen kre ki ba mut ki la plan nakamta kan ke jinga ki ke jongi wala kalong hakata gur kom ru ngidap de jing sngo kemen ka bakraw nama kata banjo pat ya kan ke sngi kum bangila rai nadu ka snam araja khatphra bangin rakhi ya kan ke silver jubilee jong ka presbytery ha kan ke snam ba ka presbytery ki jongi ngitip men alpusan terik men si balang kladap alpusan snam pura mentah ke diga sngi ke batam ke jongka dang tam nang tang ko ba sngi lai sngi mentah de nama kata ngidap de ke jing sngo kemen ka ba kraw habang idon kumni hapo jong ke ni ka por ha ke ni ka balang barkum chu ru nama kata ngidap de ke jing sngo ngu ka ba kraw ya ka balang lat se hang ni nadu basdang bangina pen bet bangin sedang ban ple ha ka office jong ka presbytery ya ke ni ka jing rakhi Balban penkut pat ye ke jing rakhi jui ha ke ka balang nama kalong ka balang ke mi jong ka presbytery ngidap de ke jing sngongo ka bakraw yo blai nama kata pengyo ye ka por wala pleng don sibun ke jing atatin ha ke snam ki bna ki dep langi yo na em ban pelong ye ke jing rakhi wat ha ka presbytery badang sudap ru ngidon sibun ki ye jing atatin le tangap deng siteo iyo ban rai ban pelong ni kadu persri kum tu kumba kadai ban long de kum ta
hadien jong ka tu ka persui ngidap de ka jing songo ngi ban penbet ke program ke ba pero per habi dei ba kini ka jing seng naga benta ka ni ka jing seng naga liang jong ka silver jubilee celebration committee ngi la penbet kom ka jing songo ba ka jing songo brom i ublai ban rakhi ka ni ka jing seng ban sedang do ka ni ka step jong ni ka sngi ban kot la shai ka sngi bro shi sngi ban kumta nam ta ka ni ka jing rakhi ka jongi ngila penbet bangin don lang kid khot bagi dil kids ki nong sharai jongka presbytery baro barkum choru ngila penbet nagilyang jongka presbytery ban khot yaki nong sharai ki pastor ki batray hapo ka presbytery jungi ha kisnam tulet no bar ki bom shamadon chu bar ka presbytery jungi bar ki talase kila bandon aplang jongki ki ban poi matagasgi balese ladon aplang jongki ban poi la shai barkum churu nam ta ni ka jing rakhe kum ka jing tep nagaliang jong ka committee ngapen bet mangi don ka ta ka jing sngodai ka bajan kum ya ka paryong presbytery bat ka nong senri barkum ka jing dak jong ka jing sngongo jong yu play warang imla ban khot ya ka presbytery broke away nagaliang jong ka presbytery ngila khot ya ki pastor baro jong ka paryong presbytery barkum jo jong ka nong senri presbytery bangi suthu ki bangilong ka way haki snam ki bit no baro te hadu kani ka po pamta ka bangi i kalong na preng jong ki pastor ki ba adon na preng jong i na ki atli ki presri ki bang khot ki dang dong tam i pastor be maulong posong i pen pau ka jing sngongo i pi la don ni ka ski bangi skam bi dang don la shai kum chu balra phimna ban don la shai ru i pen pau ka jing sngongo banam ta ki tu paru ki bamla ban poi mna ka ski in community bikin la bani poi la shai gasngi bani don lang bat ngi kom ka presbytery nagam ta kani ka jing shakri ka jongi ru kum chu ngila yo e ka ban khot lang shakani ka ha kani ka sngi ka ban ta kom le program nagam ta ban play ya ka kom ban plat ya ka souvenir bagi momentu jong ka presbytery balkum chu ban ai ka jing kren ya mudu to jong ki assembly panalo jong kita ngila khot ru kinong mi khmat ki balong kinong mi khmat nagani ka dong ka than ka jongi ki balong ki MLA ki MDC bak MP jong ka ni ka dong ka than bat ka ri ka jongi la se kin la ban poem ta ka sngi bala shai berkata ka long ka shong ha ka jing la ba ka jing pen bet ka jong ki te kum tangi kreman scam kum bangila don kum ne kat ne ni ka step bar bangila yo ru ka ni ka jing kren pediang nagaliang jong ka balang i kreman scam boble undon kat bat ngi lang ba jong ka program ka rangsa ha ka ski la shibita miet bala shai bor shi sngi bagi program baro ken yat pet yarenti kum ka jing tip jong yang khendiat lengkot le se kan don la pin chip la shibita rim la pul kan don ha la ka souvenir jong ka persing la tho dai lengkot dang kum ka jing pen kan mawang ni kum lo mentan baga presbytery ka jongi ka dap arfusan snem men si balang arfusan trik me arajar arfu ar nama bala thong ya ka hakas nam khat khnai spa khandai phu nyau hau bunai me afu santrek kum ka jing tep lang lengkot ha ka ni ka por bo thong ya ka presri don tang lai tli ki district gidon atli ki arphau tli ki balang gidon shi hajar shi spa khan nyau tli ki jing kristan gidon argut ki pastor pa langot ki pro pastor Nreu po khandai ngot ki teman basan. Ki reud khot ngidon arajar khandai spa arpo pra. Ki kristan bro aga por posong ngidon nyoja sanpo. Nai ba ini jori ka ni menta pat kalong naga district ladan southly naga lightly. Ki balang ladan menta arpo nyotli aga por posong ngidon arpo. Ki jeng kristan ladan menta arajar lai spa sanpon reutli. Mensyang idan aga po botong si jar si spa khat nyo nanta ki temen basan aga po botong don reu po khandai ngot menta kla don khandai pu saw ngot barkum jo kriud khot ki lolong mar siteng kriud khot aga po botong rong mentan arja khandai spa pu pra menta ki don reu hajar khandai spa alpusan ngot palat ye ka mar siteng barkum joru ke jingdon jong ke krista aga po botong nyo hajar menta ngila poi khat saw hajar tam kamot mar sitang ila kiu bar bangila phai sakini
ke jingkio ba ke jingdon jo ki Ingestan ke Balang ke district bat ke jingdon jong ki banget ngilakio marmar siteng den mang tangi i ya kata ke jingker khu bat ke ti badon bor ke jong blai lai lam la ke jong ke persi hakini ke alfusan snem kiblet no barkum joru habangi pai ngam chula ban madur baga persepsi jungi ke don ke jingkio ke bastet hadu kata habangi pai se ke jing ai se ke kam ke jong blai haga snem arajar haga snem si jak na spak na pinyo ke por betung ka persepsi ke jongi ka budget ke long tang lailak sanpun riu hajar praspa lai pun nyau tungka kata kalong perkat tang lailak sanpun riu hajar praspa lai pun nyau ba kenang ke jingai jungi ru ke jingai ngo khau kham bat kiwe Rai hagan ka presbytery badang sudap kat kom ke jingken ngila poi hadu kendai pulailak kendai jar praspa anyo pusau kata kalong ke bangal yo jingken ha ka presbytery badap kamut ngila kio palat kendai pulak kamut ngila jan poi sikulur haga shisnam habi ken kata nadu ke jingai ngo kau kam bat kiwe ke bangila lum hapo jong ka presbytery kabamla ban mudur ya kata ka jingker khu ke jong ublai kabau blai ulakar khu ya ka presbytery ke jongi ha ka por ka pathung don tang lailak henry manta khandai phulailak kata ka jinga pher ka long hadu khandai phulak ten ma tangi smuthu ba ka desya ka jingker khu ka ba krau bat ka bamla ban mudur ba ka presbytery jongi ka kiu state hadu kata-kata. Bat kum kawai pat kebenta kum ke jing pen kan mau ni kapor. Bangis ngau balong ke jingker khu ye ka presbytery. Ka presbytery jungi kala yoban priang ye ke jing seng ka kerpang jong ka sinot. Haga snem arajar ar. Ka sinot ka presbytery jungi kala yoban priang ye ke jing seng samla sinot ka barim menchua. Bat ka balong ke jing seng samla sinot ka khaddu. Ka KCP sinot ka menchua ka barim. Hang ni habo balang laikse hagati obasau jong bna pre jong snem anjar batkum joru yaga hagani ke snot ke bathman ta ke KCP snot sabngi nglioban pediang yaga snot ke bakhandai ke balang nongsen hagas snem arajar khatway bat kidan si bonru ke jinge seng ke bangi nginang dai ban penkre kum ke persutri mentaga snem ngin pediang yaga jinge seng dai bar hau bna oktober hab balang marngor Barkum joru hagas nem araja apusan kandon ru ka jinga sangelap jong ka jinga sang jong ka snot sepngi hapo nong spung kata kalong kum ka jimpen bet jong ka sinot kata kalong takum ka jingtip kum joru kandon ru ka festival of praise and worship jong ka jinga sang samna snot sepngi hagas nem araja puway apun riu haka balang nong spung barkum joru nginang pediang hagas nem araja apun nyau ya ka jinga sang temperance conference jong ka jinga sang kantai KCP snot sepngi haga balang mau tengba hau benai December barkum joru ka jinga seng ka bakham kerpang in pediang haga snem araja arpunyau ka jinga seng samla jong ka KCP snot sepngi ka ban pediang da ka balang umyap ka jinga seng samla sinot ru kandon ka jinga seng sialap ka jong ka blapan bet haga ni ka presbytery jongi haga snem arja laipau ya ka balang le siang in sai pen bet abedai bekani ka benta bat ka wei pat ka jinga seng ka bakerpang ka bangin sepediang bat ka bangi barok ngilatip ka dai ka jinga seng sinot sepngi hagas nem araja life way ka banlong haga ne ka balang lakse katkum ka jimpen bet jong ka presbytery kata kalong ka ben ki benta pagi kam ka bangin sayo ban pediang kum ka presbytery ya ka jinga seng ka bakerpang jong ka snot ka jongi Dia nama kata habidai berkani kata kalong kum kecing ia tu lom kot ane kecing lamprang habidai berkani kecing raki ke silver jubilee kum ke presbytery ngidap ngi isisha ya kata kecing yat kecing kiu saprang jong ke presbytery kum ta kani ke snem kum ta kani ke snem jubilee ngidap de kecing sngongu ke bakrau yo blai Walang ila ya kani ka snem arja arpo ar snem lenter hapdeng jong ka lockdown ai ngo yo blai be dang yo pat kani ka lat ban pediang
ban ya don kum ne hakani ka balang ban rakhe kene ke jingdap jungka alfusan snem barga bangin rakhe kene ke jingdap alfusan snem kamot ru bangin kan mau ban kan tang den ru kum ka presbytery ya ke jingal enti be ke jingkar khu ke jong ublai ya ke presbytery hakane ki alfusan snem kiblet no jongka kumta ngidap de ke jing sngongo ka ba kraw ngit scam balamba jong kene ke jing rakhe jongi om tang bangin rakhe pakane kan pen kan mau yangi kalong balamba jong kene ke jing rakhe en pen kan mau yangi ba ublay ulay lam yangi kum ka presbytery kum ni bat lamba jong kene ke jing rakhe ngi kermen scam ba ublay onang yai donen kat panay lam yangi kum ka presbytery hagisngi bagi pol baro ke banwan kumbaga team ka bangilabu agani ka snem ka bamanta banaki ya gani ka silver jubilee ka long ukres long ka jinkerman ya ka bangin sayo ban kren na pastor WB Marnga kata ka long ka jinkerman ka jongi bau blay onang ya lampat ya ka jong ka presbytery hagisngi bagi pol baro kumta kani ka long ka jing kren lam prang ban ka jing pen pau long kot agani ka por ban pen pau ya kani ka jing men sim jo ka jing snow command na kalang jongi kom kinong sarai po ka presbytery escam ki nong sarai ki long kemilong papat baro ki khona po ka bong balang hapo ka presbytery ki dap ka jing command pangyo ban rakhi kani ka snam ya ka jing dap afusan snam jong ka presbytery bat komta lomba jong kani kom mania yo thu long kon mantan sinadangin puli ha ka souvenir ka bangin supply la shibit pinso ishi bon ke jing kar khu kabau blay ula kerkhu ke presbytery barkum tangi dap de ke jinkman bar ngi don sia ke jinkerman ke bas kham bau blay unang yalam ya la ke jong ke presbytery hakisngi baki po baro to blay in kerkhu nama kata lambal jong ke ke por ke bangyo ke jinkran baki report longkot habede baki ke benta jong ke jingra khi jongi blay na ke benta ke buram ke jongu amen.
Ni ai kublai shibun nak bentak ni kejing ruai, jong kejing sang samla balang
lang leo lai ke jing ruai ka bia dei bat kene ke jing shakri to blai unang ker khui phi ye ke jing pen khra jong phi bat kham tam ba phila ai ha kene ka por to blai un ker khuro ya ke jing sang somla na ka balang molais im ka bala ai ya ke jing ruai pen hem sim shaban sedang kene ke jing sang nilai asngeo ke jing lamprang lene ke jing thu lengkot chapang ke jing ya jong ke presbytery tinga ai khublai o secretary jong ka silver jubilee committee wala pen sngo pedang jongi but barok ke biadon ha ke por nila yo pediang ya ke jing sngu thu but ya kapang jong ke jing secretary jongi ya ke jing ya lengba jong ka presbytery kajongi te to blai un kurkhu ya kene ka banta ha kene ka por ka banta pat ngi i ba kin vitis ki ba kum ka presbytery la khat ngadang perkhat ba le se kin yawan la shai ka sngi rei ngidap dak jing sukuman ba ngi i kene ka por na kaliang kinong sharai jong ka paryong presbytery but jong kanong sunri presbytery kelayo bania don lang bat ngi ha kene kapor nak paryong presbytery ngi i bai reverend biaran molong la don kat bat ngi ngap diang sngob hai phi pastor sia kene ke jing shekri blai bat kumju ru ya ki pastor bat teman besan naka nong sunri presbytery diang sngob ha ya phi baro ba philayo bandon rengkat bat ngi kum ka presbytery nadu kane ka por ka bangi sedang ya kane ka jing rakhe ka jing don rengkat jong phi kan long ban I min sim yang ngi kum ka presbytery but namar ka tangi pediang da ka jing kemen da ka jing age ba ka jing don rengkat ka jong phi kan pendap ngi da ka jing kemen namar ba shwa bengin sayo ya kane ka presbytery ngi long lang ha ka ju ka presbytery paryong ka ba menshwa te namar kata to ublai un kurkhu ya phi but un kurkhu khamtam ya ka jingdon rangkat jong phi ha ka ne ka jing shekri ha ka ne ka por ka ba menta te menta ngin poino sha ka ne ka wei pat ka banta kata ka long bangin yo ya ka jing kran halor jong ka ne ka them ukres ulong ka jing kerman bangila penbet ci Reverend WB Marngar di pastor ngis khamba ublai undon rangkat bat phi ha kene ka por ka bamenta kumbo bla don rangkat ha ki jing pen krai jong phi shaba pensa aya ke de jing kran ha kene ka por kumba ka presbytery kala pen krai te shaba I pastor in sa shim ya kene ka benta kum ki jing pen krai in yarwai ke jing ruai ka nambar ka ba shispa arpho nyau Shispar po niau. Komen sim ke jing pentemai. Akhir da ke bor bakrau. Penduru ke boj usaitan ke jing sneu nangi tolau. Ya ke leer benang atrai topa ya kinong pop ban penem. Ai ngin sneu ke ketien ke jong me. Isnei kan rat ai ngin im. Ngini yang ke jing ruai ke nambar shispar po niau bat hadin ke jing ruai poston sa shim ya kene ke benta. Komen sim ka jing pen mai akhir da ka berbakrau penduru ka buju soitan ka jing sneu nangi tolau ya kal neng atrai tu pa ya kinong po ban pen im ai ngin nghèo ca tin ca dòng mềm ít nay kèn ra
kri jong mem parliament sim ban yai tre do pen ken do ya ki nong pom pen paula ca jing ai ya ki men sim jong gi men ta tu pen sai a trai ba ba ai nghìn mát ca jing e jong me lam ya ngi sha ca điên na. Pastor ba long chairman belam ya kene ka jing sekri ke jing yublai ma kene ka jubilee ki pastor ginong sarai baro jangka prestri ki dekat bat ki delicate ki ba le don lang mentah ni barangkat ru bat kini ki perlok ni ki invitees ni ki artli prestri paryong banok sendiri prestri kesoban ai keburam berkejingu yublai badak kejing isnai kejong blai ngiliyo ban yaj yakini ki arpusan telikisnam ban mentangi poi syakane ka ba kumangi sngau bangila yaj tam ya kita ka arpusan telikisnam madang kuma arsngi mo te ublai ula kerku ulai alam nado kebangi ngimi na iap hak lagasnem kendai punyau kum ka paryong prestri ngia klat ngimi engtu baro paryong prestri berlaik se prestri banu asgo bahapo ka jingyalam jong ba khmadu jong i pastor jengi Reverend Pidul Marweng ibadan mentabat ngi ngaso kita kiwe pat kiba kemat ki
ki jubili ki badang wan ka bangim tip syu kumba ngidang syet debe keren ba tip na pedang jingi ki berenang ni ta golden jubilee sakar nangut nginsa kumhakane ke silbar jubilee ro kumong ki nang yalam ki ba khamat satangi we ba khamadu Reverend Pillar marwe te to ble unang yalam ya ka prestri bro ko kinang yat sa prang po ka jing yalam ka jong Chris utrai jingi to kumbang yo sngo ba hakane ko por ka ngireban yo sngo ba ka prestri ka labo ya kan ka tim u Chris ulong ka jingkerman Ukris ulong ke jingkerman. Tindia pai se ke tin ke jong blai. Naga siti se ki Kolosai. Kelendang ke benengkong ke dekat ke ba arpon nyau ngan pule kini kentin. Hakiba ublai ula imon bantip katno kalong kata kajing kenres pa ka burom kene kajing mayan hapdeng ki gentle kalong ken ukris happy kajing kerman ka burom tenile chuble kajing dua ablai ubau kupa jingi bopneng niwana jan jame kene ka klimat ablai ngi aingu namar ke jingelam lenti ke jong me duk ke besedang ke senem kena punyo haduk kena ke klimat kutra ke bangi te biaji kitiki arpu santlikisnya but kena kelong ke jingken mau ke jing ya ke bor ke jingelam ke jong me ke kutra bangi dua tram isnei lamar kat bangi nang ye keren ya kena ke tim Chris long ke jingkerman Mersim buku ceme ini selok lang pedeng jengi kepengin sutu memelong ke jingkerman jengi hagar jeng jisung duai amen. Kene ke tim kebang lapen sengau mentah kebang mau ukris ulong ke jingkerman hang ne kedan artli ki kentin. Kini ki balong usabi jong kajing im jong barok ki bangej. But what hagita ki bangej ro. Unewlong. Kini gilong sabi jong kajing im jong ki. Kata kalong ukres bat kajing kerman. Tang kini ar Segibalong kita usabi bala ban wanra ya kita ke jingkemen hapdeng kita gibanget bat ki bom ngejro ukris hangne kedan ke jingmut kaba ong mo ubala slek kerpang ya kena ke gerteng la ai hau jisu ukun jong ble hakabala penkup bor yo banlong usim kisim utrai kitrai bat unong pelaj imu bakrau halor ke beneng bat halor ke kendeu kena Chris la aya kena ke kerteng hau jisu kebalong kerpang negigi barok koj halo ka beneng berke kendau kena kelong kejing pen krau u Chris eta kejing kermen kena ke depat kewipat kata kejing kemik lenti jong ki banget kajing kemik lenti ka bom don syuk kajing kela lano-lanoro
bat kabam don su kajing kenrandin panam penpai dak umoi pada kajing mut bet setai kita gelong kajing kermen kajing kemilti ia kaban sawat kaban saja kajing im bat ditang katai bau bangej udah ban yo eka ukris long kajing kermen kadai kidai ki kentin kabang ini keren daga jing i bat kajing kemen hapadeng jeng ki bangej kadai ro ka kubor ka basnau tiang hakiskor jong bangej abang ukris bat kajing kermen kabas ngubang hagis skor jong bangej. Pagkatagataw, ia kajing penim bom jukut. Kuntong badang sudah pulih nage siti sikinong kulosay. Kaba kaong hangi bau kres hapo jengi. Kajing kermen kaburom. Kajing kermen kaburom. Bat kajing penjanai. Kabor bak bakrau, ba wanra kalong ukris ulang kajing kermen. Da kadai kajinget. Bat lada klem dan kajinget, klem dan kajing kermen. Tikibala ban keren seluruh kene. Kadai tang kita gibanget how Jesus Christ. Pada kabangi pai pat sega siti segi Hebrew kelenong ka bakadwe ke dekat banengkong ka ongkum. Bagi itu ingi ba kajinget ka ai ya kata kajing soskem ya ki kabangim pati. De tang da kajinget ha kabang ngiyo ya kata kajing kermen. Kabang impat yo ini ngisngo kabang ila yo. Kedai da kajinget kajing. Kat banginang kamjan su Kris, kat tanginang kamsai. Ya kata kadur jong kajing kermen. Ya kata kajing penim. Kabawan saai. Tebara kiba ap kemi. Kiba ap kermen no Kris. Kideban im kajing im kebahok. Kibam dan kena kajing artetin. Lem kumta kim dan bentai air embadu Kris. Namar ulong bahok bat dan jingidai air bat kepop. Kini kalong ke kamram jeng kita barok kiba ngeju Kris bat kiba kemilenti kita kajing kermen haki. Ni apa mentah sikat tu kini gibentah kiba ni deban ia kemi kiba dai bagi kita kajing kermen yang kiba ngeju Kris. Usimian ubalong ulungdo hak tempel la Jerusalem. Uni ulayap da kajing kermen. Hakabau ulay yo kudup yo Kris ubau try kumbau la kermen. Ni uleng do ulay yo ya ka kabau la kermen. Pad usimian udah beru bahak ubala aiti la de haga jing penyaj jong ubelai. Klem da ardatin ayayurem. Na tau umen semu ubelai udan hapok jong u. Bat uleh tu haus semian. Ba yap kat ba umpat jo iya ukris jong utrai. Yap. Kini kalong ap kemi kajing kermen kejong ne ulung do kalong ba yo iya kata kai kebalaya tu ba ukris jong utrai sayo imo. De habalawalam yo kunlung jisu ke tempel. Ula sim kentup yo.
Bat ulah hun ke mensim kumbau belai ulah kular. Tega jingis na ke jeng belai. Kala penla ya u Simeon pan yuk kedup. Haga syadam yau Mesaya badanglung. Kalong Jesus Christ. Bat kala pendap yu ke jing kemen ke bakrau. Haduk ke bau loong ba. Ulah hun beladu yap noro. Marulah yuk kedup. Ya ke ai ke bau kermen. Maladangidan ke jing kermen no Chris. Ngidai ban im ke jing im ke bahok. Bat ke basyanya. Ha ke jing penyaj ke jong turai Jisu. Kumu ne weu syakri jong belai. Ulah kemel tiba undai yo iu Chris jong turai. Ulah yo kedup ha ke syadam. Bat ulah yap da ke jing kemen. Benut syuk. Ya ke kena ke partai. Lene ke jing yap ru. Habu yo kedup yo Chris. Teki Israel kita ki breu ki bala jet kerpang dau belai. Bakin mane bat syakriyo. Bat bakin longru ka lenti jong ka jing kerku seki wepat. Ki breu jong kena ke partai lungba ki kampla ka jong belai ka jing im jong ki. Kini kidan kini ke jing kerman. Ba unwan umesaya. Kabamut u Chris. Ubalasle. Uban wan sang ke ya ka hima. Bad ban sensyar da ka bor. Bad ban pen im ki Israel. Kad ba im ka partai. Kini kidan kini ke jing kerman. Ba u Chris unwan. Ya ka jingwan umesaya. Kabalong Chris kini ki ap kermen bakin yo i haka bor bat keburom barlaya tu luparu ha kitab Isaya lenong ka bakhandai ke dekot ke ban ribat ke banyo bat kumus emu bakrau uba sensyar siki bam cukut naga ket jong debit bat kini kinang mudur ke ba unwan kumu tau unong job thma udah syong hau kun kada. Unong yelek thamabat. Kacing kemi jeki kelong ba un penyap lot jeki teginong syun jeki Israel barok. Bat kaba un sensyar na kaba kut sya kaba kut. Jong ka percaya. Kene kelong kacing kemilenti jengki kita ka bor kaba ukris nuan. Nrendalawan ukris. Bat utau mesaya. Kine kim pediang ya. Kim pediang ya. Namar kata kidu ya ke jing penim. Bat kila kentaj no. Ya umesaya. Ubakila kemit lenti. Bat kila kermen. Bakin yo iya ke bor. Bat ke buram ke cung. Ki Kristan. Ki Kristan ki ap kemit lenti ya ke jing penim bom cukut. Kabana ujis Kris. Uba uturai. Ubalong ke jingkula rublay. Yau mesaya haki Israel. Unong itu lupa Isaya upen bena haki Israel. Bakita kibab kemik lenti ke jing pen em ke jong turai. Kin pen temai bor. Yaladi. Bakinam so taj. Bakinam so luaj. Pulai gani. Na kitab Isaya kelenong ke basau pau. Kedekot ke balai puwe. Kita kibab kemilenti. Kideban yelek ban pentemai bor yelek. Tegane kejing pentemai bor kemut kebak nang yai penbit yelade syaka hok kejong bele. Kene kelong kejing pentemai. Kita barok kibab kemilenti uturai. Namar hang niu. Da kejing snurit sisa. Kin pai sutrai. Bat kenekan long kumaki kermen. Meladu Kris udah napok jongki. Kan long ke burom. Bat kata kejing kermen kebagi kermen. Kan long yaki. Barak ki banget
how try Jisu kumlo jong nung penim bet kiba ap kerman ya kejing penim no blay kila day ban pai sepangelan namar ka bau bleu lop kular sepang kejing penim kalong tang hau Chris baun penim ni ki breu na ke pop jongki bangi pai pat sega gospel kebagat kum Yohanes kelenong ke balai ke dekat ke bakat nru bat katnya bau ban bau bleu lo e kata-kata ke percaya kat bau la ai tino yelo kun bala kamarwe uta ubangej on penim baru tau bomngej ular rem lupa kene kala itu lupa bau tau bangej uim na tau bomngej ular yap lupa wadlada udan ke jingkermen ru utau bomngej umyo ya ke jingkermen namar uyap lupa tega gospel kat kum Matius kelenong ke ba arpusau ke dekat ke bakadlai kong uta ubayaine haduk ke bekut uyo lajim kamad bu uyo ya kata ke ulah kermen ya kata ke jing penim pom cukut hangning ya ibo blay ulah penkre ya ke lat ban lajim da ke bangej how Jesus Christ bu turai jing nreu tau bayaine haga jingej haduk ke bekut unim kumta te barok kiba ap kermen hau Chris udeban yaine haga jingej haduk ke bekut bat skam ya ke jingej bat skam ya ke ta ke jingej ke bangidon ke golong ke jing maham kiba ya ke ta ke jingej ke bangidon bat skam bat ke ta ke jingej kanang san bat kanang kraw ke Bible ke yetu yangi balada ukres udon bat ngi omdon balak banjale usudan haka liang jeng pule naka siti sikinong rom kelnong ke pra ke dekat ke life way kong ba kumno tengin ya ong ya kane ke iro ladau belai ulang nak benta jengi wei balak banjale ladau Chris udon nak liang jengi onom dan balak ban penduk ingi ke jeng penim kelompok usudan hak liang jengi kataru nginum du no ikan ke jeng penim balada ka dai tang ka serniu ka jong jisuru nginum du no ke jeng penim mar kita ki bor jeng ki pop bor jeng ki boman jeng ki ksuj baro kin pediap badai tang ka serniu ka jong jisuru dekat notam ladau jisu udon hapo jengi kalong ka burom pat ka jengkermen ya ka jengpen im ka burom te ladau Chris udon hapo jengi kampe ladangidan katno hajar hapo jeng ka prestri ro namar ka bor ka syong haka buram ke jong Chris ka buram ke jong Chris balada Chris udah napo jengi bat ka buram ke jong Chris ka tengsan baraki kam ka prestri kin yadbe dalada Chris dan napo jengi rangi penyaja ka prestri da ka bor ka buj jeng ki breu kan saklemno kan satroino ban nginumla ban kiu se ka buram dan neda ka wipat ka por se wipat ka por ban kentiu ya ka buram ka jong blai klem Chris namar kata ka dei yengi ki ba ap kermen ya ka bor ka jong Chris ban peniat ya ka gam jong ka jing penim hapo ka prestri ngila day ban penyo yala de
ban mat yu Kris padu Kris undon po jengi kenapa ke buram ke jong Kris kan tengsyan haka prestri bat lung sabar na ka prestri hiro na ka benta ke buram ke jong turai bat ka ba ngin tengsyan da ke buram haduk ki bom jukut bagata ka jingkermen ke jengi mau Kris kan long kumbangi kermen ngin yok ban ruai kumbangin ruai ni saja ruai ke jing ruai kumbangi kermen kalong sisa dei tang ke jingyele jengi namar kata kentu ngin yele kumbangi kermen no Kris ngin ai jakai undan po jengi makan long ke burom ke jing im jengi mat yo Kris kum lau nong penem im kumu Kris kermen hau ya kecing im bom jikut amen tini dua ablay buk pa jengi bopeneng kum ningi wana chan cemek kene klimat ablengi aingu eme ku try ka ba ngliyo ban keren halor kene ke tim isne ki barok try ke ba long ki sembok jeng kecing kerku tu pendai ki dok not ke jengi kena menginkan mau ku tera ka mengimi nang nero kan mau ba ko purom ke jeng me ledam beton po jengi tra isne ngi tra agar jeng jisu tuai amen kuntong le yosneu ke jing kran halor jeng ne ke tim Kris ulong ke jing kerman. Ai kublai sibun pastor bala siame kene ke benta. Kumto kumba pilapan sneu pedang jongi. Tu belai unang kerkui pi pinyo ya kemet ke bakat bakia. Tam-tam ke bormen sim. Pan syekri ya belai haki por barok ke bandangwan. Tu belai unang kerkui pi badia ke yang kesam ke jong pi. Hagane ke por bamenta nginyo ke jing penbana ngkong na ka presbytery barladadan na ka balang Pastor Sherman kene bagalong ka program aga jing seng ga babut ban long aga por sibiche steng Nuga por CBJ adu CBJ steng in yo shwai ke jing roi pan lemon sim kembada ka jing seng samla balang persen kse ko long Sherman ke ni ka jing seng long ni Reverend WB So Shang Chairman Silver Jubilee Committee Pule Baduai dari temesan MD Lengdo in yo ke jing kren aiku blay ke nongkong na ke jing seng samla like se presbytery ke jing seng kentai like se presbytery ke jing seng nong sharai like se presbytery but na ka like se presbytery pat agani ke jing seng in yoru ke jing pelaj ke memento but ke souvenir dari Reverend di rembai moderator ke business abngi jing tangin yoru koya na ke jing seng samla balang persen kse kolong ba jing seng samla balang persen nong kasen yoru ke jing kren badai Reverend di rembai moderator ke business KCP assembly ke jing penmara bat ke jing penwa kita ke long program ha ke jing seng babot ha ke por si bichisteng Pastor balong chairman jong kane ka jing sang ban rakhe kane ka jubilee te kine kalong ka jing pentep na kalyang jong kang balang te ka balang kala penbet kumne ka bi dei bat ka penta kane ka shasngi adin balawai kane ka jing sang te ka balang kala karpat ki dikhat ki diket baro ba kin sno ba ban lech ki to ki yeng ba ka balang kala de pa nraya ki to ki bompat yo ban pa chi tu ki yeng lekin snu ba ban ap hang ta counter for reception ya ka ba kum ka balang kala pen be ban sam
pan pha sikiyeng te kata kalau kini kerpat kita baru kepala ada pan sam te kinle cik tu kiyeng namar ngai bekela pan kre na ka bentaka syas ni jong pi te kata kalau kita di kerpat te na ka biar dei bat kin baitis te ka balang kala pan kre si jaka hang thi haying jong I temen bersanti amarwen te kata kalau na ka bentaki in baitis ba kin le hang thi haying jong I temen bersanti amarwen thi hang ne hang de haying mane I te kata ka long ka jing pentep nang ta na ka benta ki ka koi ya na ka benta ka jing sang samla balang malai sim ka bal ai ka jing roi pen sim te kum ka balang ngila penbait ban le thang te ka yeng jong I reverend piru el marwen kata na ka benta ka jing sang samla balang malai sim te kan le thang te ha yeng jong I reverend piru el marwen nang ta na ka benta ka jing sang samla balang lang leu te la penbei ka yeng jong I mastar parin leng khoi kata I ngai bei la ap ya phi te hadin bala wai ke ne ki jing sang te trayeng bade mastar parin leng khoi te sa yalam ya phi ban yalam sak yeng ban yo ban ya dik syasni ti kata ka long na ka benta ki koyar nang ta ka bia dei bat ka jing le chabar te na ka benta ki dikhot ki dilikat baro te kum ka balang ni la pen kre ki don hang ne skuli na ka benta ki senrang hang ta ka bade syapang ni bat na benta ki entrai te ka don sendisek ni hang ta jing po mi school nrei na ka benta ki invited de ka balang kala pen kre na ka benta ban le syapa hang ne hadin ne po ying mane hang ne hadin ha ying mane te kine ki long ki jing pentep na ka liang ka jong ka balang te smo bhaban ya ko ngo ya ka jing tha ka jing penbe jong ka balang ba phinya le te ki ying namar I kun jong ka balang kila pen kre na ka benta jong phi na mar mangai be ki don ki balawan na jingai te kila ya thangan de ngai kila pen kre na ka ja ya phi te ngai ba phin ya rung ki yeng bala pen be te kini ki long ki jing karpat na ka leng ka balang tinggal sne ki jing pentep na ka leng persri bat ka balang tingin saya kok ngo kumbala pentep nila poi se ka benta ban penwai no kene ka jing syekri ka jong I blai ai khu blai na ka benta ki no shim benta baro bat na ka benta jong phi baro kat ki bayadon ha kene ka por nginyami nang ne rengkat bat kine ki jing kho baro bangila yo pediang ha kene ka jing syekri ngin saywan pat ha ka por ka bangila penbai shi beje stang Ngen penwai da kejing ruai ke nembar arspa khandai phosan. Dona pedang kiding martel ubabet bangan khengkor. Ya kamar perthai tementa ile se ban khamkor. Khublai gesngi bon pau hanga klemka. Kejing ruai ke nembar arspa khandai phosan. Bat hadin jong kene kejing ruai ngakerpat ki Reverend BRL Maulong na kapariong presbytery ba in sapelaj yang I dak jing kerko bat penwai tongan yang arspak hendak kusan dan hapo dengke deng martel o babit bangan kenkor Yakimar pertai tementa eleseban kamkor ko blaikas Baun pau hanga klem ka kerteng jong ulang tiêu saran libat sau iten nat
hajar nakimar baju yai be aban jumi ban ko mi halu Yesu jun do halu Yesu jun nam do ngan lei pa bát kịp lấy tha la ba giờ xem ha ca bơ thề ban ya bơ sang bát ô Giêsu kê số long dên lệ nong e a ban dên e a ban dên e dên nam ha ca e jong ô nam ha ca e jong ô ka jing ai a ka badap piang ka badap kerhai ka jong try bong no panem jong yu Jesus Christ ka ba mi leng ba ka jing e ba ka jong blai ku pa na bom jiu kot lembat ka jes lok ka pentengen ka pensat bor ka jong blai men sim ba khoi kini ki jing ker khu jong ko try kin long rengkat bat ni hoi bat ka presbytery ha ka bangi yo ban rakhe ya kani ka jul bili rupa ha ka ba ha kani ka por nis yo ban rakhe leng ba ha ka ban sapen kut no ya kani ka jing rakhe ka balas dang bat ngin sa yo ban pen kut la shai ka sngi lorkat ya ki district hapo jong ka presbytery ki balang baro bat iki nong sharai jong ka kham tam ya ka ba menthung ya ka ten rai jing long reu blai ha ka men sim jong ki knang ba ka presbytery kan nang yo pan pen ubi ablai ba e ya ka burom jong me ha ki sngi ki por baro ki bandang wan ker khu yengi ngin sia sempat aga jeseng ke babot nado mentas du ki bom ju kot amen.